Wat hadin shisnam bala plepat ba ya Lumshnong C&RD Block, Hendrei kani ka blok kamla satya bentre kampura namar kadang hap hapo ka jingpet u BDO jang kawapung C&RD Block. Kani kalapau Tyngkrein hadian bagi Village Employment Council VEC baper kim yo ya kabaitiar ne material cost bat menta usnam kila shim ya kasien jam bat rai sangeh ban pentre ya ka skim bala shispa sngi ni ke MGNREGS. Ukerwo bala pelait da ka VEC Association ki badan hapo Lumshnong C&RD Block kalapan pau ba ka Lumshnong C&RD Block kadang hap hapo ka jingkmi jong ka wapung C&RD Block kala syak le bamken snap ha u BDO jong ka wapung Dr. T. Syllad. Ka VEC Association kala keno ba uni u BDO syak ya ki VEC ki badan hapo ka Lumshnong C&RD Block ban penrong ya ki materials bil jongki hadian bagi ladap pentre ya ki project MGNREGA haswa ka financial year arajar arpulai hadu arajar apusau. Wat hadian ganiru syak ya ki materials bil jongki shinong baper badan hapo Lumshnong C&RD Block ban submit ya ki utilization certificate UC syaka wapung C&RD Block. Ki VC jong ka Lumshnong C&RD Block kila keli na utay u BDO halor ka jingbam syak ban penrong ya ki materials bil jongki Hendrei ka jubab ka bakiyo na o BDO badai na ka state ka ba syak ban enter ya ki bil jongki. Hadian ka jingya syak ka badaki snam kinongkit kam jongki VEC Lumshnong C&RD Block Association haka ar penyotrik nailar arja arpusal kila lait benya kedu ya ka Joint Mission Director jong ka State Rural Employment Society SRES ka kong ai dingdo. Kala pensyai bakam don kanu kaan ke bakhanglat ban enter ya ki materials bil jong ki VEC ha ka Lumshnong C&RD Block bat ka bakham lingo kalong ba syam lapan kan ria ya ka Lumshnong C&RD Block na ka wapong C&RD Block. Ka Joint Mission Director kalayat ho ba ka buy materials jong baro arteli kini ki block ka baduna kumba hadu khatsan klur tingka ladap ban pelat ha ka financial year arja arpulai hadu arja apsal bat ka Lumshnong C&RD Block ru lamang kerpang namar badang day ka blok batamai. Ka association ka punpau ka jing sngongo ya ka sorkar jela namar ka jing pelat ya ka te ka pisa. Ka jing kalong baka ni ka jingle o BDO ba syak watang ban penrong ya ki materials bil jong ki VEC ki badan hapo Lumshnong C&RD Block kalak hanglat ya ki VEC ban pentre ya ka MGNREGA ka ba ajing mento syakithan nong kendong. Ki don ru ki VEC ki basak ting ka buy material nadu usnam arajar arpway hadu arajar arpuar hadu arajar arpulai bat arajar arpulai hadu arajar arpusau. La keno bana kadaw ka jingle silyang uni u BDO kala penlong ya ki VEC ban rai ban sangeh shwa ban trei ya ka MGNREGA ha usnam arja apusau. Ka association kala yathu ru ba uni u BDO jukhat meeting ya ki VEC ki badan hapo Lumshnong C&RD Block kabala bu jing ki shnong ban penyat bet ya ki jing trei hapo ka blong.